barak jing du mushme shme changi how jisu pau nankar khu kardo yangi dem ba kane yu krish bakhuid duai na gabinda ki bapang ki bashitam barak ki batia hayin ki batia ki hospital duai na gabinda barak ki baron hapadeng ki jingale babon jang bagabor jang jisu nam pau haki duai kar pangro na gabinda ka Pentecost retreat ka pangistang na dusngi thoding nagabinda ka jimpate meet Pentecost nagabinda ka convention Pentecost akas ngiutrai pagini ki program baro kilang ibaseizo nagabinda ben penkre ya ka jingim men siem jangi pumjuru ben ya jingkoi jingger lemba men siem Bakhuid ha kerteng upa baru khon baru men siem Bakhuid ka jinga e jangu trai jangi Jesus Christ but ka jingi jangu ble lemba ka jinga sulak jangu men siem Bakhuid kindon rengka bat pi barra ko himmen ko para ngin sange shipor ban kuslai halaki pop ki bangi dale man ki por ka bangi alum lang ka bor janga tin jangu jisu ka bor janga jingknia ka bor janga sakrament ka pin kuit pen kantang yangi to nginam pindem ialade rangat bad ki jing talon rangat bad ki jimlin basiniyo jangi rangat bad baro jait ki pop ka ba pin tut yangi na ki pasha ki por ka ba khangla yangi na ka ban jan bad jisu ka bangi kren ka bangi perkat ka bangi mudur ka bangi le ki longi pop ka ba persha ya jisu Jisu bayit map yangi site kud yangi na baharo ki pop ki bangile nga plam how blay badon bor baro bad happy ko himmen ko para bangarale pop shibun e daki jim harkar daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle palar janga daka jingle palar janga daka jingle palar bakrao e janga namar kata ngakar padi kamaria Bakhuid kabayaiza kateizoti yaki angel bad kiri koin badiapi ko himmen ko para banduai na kabinda janga how try oblay jangi oblay button bor bara unis ne yangi barandara mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut amen nginia duai nagabinda barak jingdamu barok jingang nur jang nagabinda kapang gibashitam kamba nagabinda ka Pentecost retreat kapangistang na dusngi thoding ha dusngi utrai bat kum juri ki program ha padenkane ka jimpate meet Pentecost bat ka convention Pentecost akas ngi utrai barok ibri ki wan ki nioma shisha ek jimpen de mai mensiem lemba ki program ha ka jinga eba krau jame ko bleba yisune to ai ha ka balang jame ba enda la lumlang yaka da umensiem Bakhuid kanla ban chakri hok yame nadu kadonur but en pinyatli yaka ha ka mon basngur da utrai jangi Jesus Christ kon jame uba em bat sansha renkat bad me ha ka jingelong kawai jang umensiem Bakhuid ublay jinom la jinom amen
Kajing pule na kikam jong ki apostol. Ha kito kisngi, upolos ulaong hakitemen kisan jong kabalang, ha Ephesus. To sumar bha yalade, badia kakenhun ng brod barok kaway. Ha kaba umunsim Bakhuid ulatung ya pi kinong sumar. Ban syara ya kabalang jong utray, ya kaba ulah kam kenti dalak kajong kasnam. Ngatib benda ngalalej no kisuri runar ken sawan hapedeng jong pi. Batkin pelaj ya kakenhun. Ban hapedeng jong pi hi ken sami ikibrew kiban keren ya ki balam ler. Ban kring ya kisenran shalade. Kumta to husiar. Daken mau Ba-lai snem kenti ngam syam lasange bat Sngi bat mit. Ban kentu iwei pe iwei dake jingjau umat. Bat menta nga IT ya pi ha ublay bat ha kaktin jong kajing ai jong u. Ubala bante ya pi bat ban ai ha pi ya kajing yo pateng ha pedeng barok kito gibalapen kentang. Ngam jukwa ya ka rupa ne kaksiar ne karyam kabe jongno. Pi hi pitip bakine kikti kilapen biang ya kajing don kam jonga. Bat jong kito kibaladon bat nga. Ha ki baro ngalapan iha pi da bada kabatre sitom ngide banyarap ya kibatlot. Da kabaken mau ya kiktin jung utray Jisu bakumna ulaong. Kambha kabaay banya kabapediang. Enda ula dep keren kumne ula dem kosiu bat ula duai lang bat ki baro. Bat baro kilayayam bat kilapiam mi Paulus bat kilado u. Kilas ngusi kamtam namar kaktin ba ulaong bakin yu isu ya kakmad jong u. Bat kilalay on yu syagaling. Kaktin jong utray. Isongo yaw nei. Sam rupupra nombar nyospa sampulai. Nyospa sampulai. Indrai antipuan Ba-lai, ikot kendai. Hak kendai terus hak kendai terus. Ya
utrai undon reng kad bat pim. Ka jimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum u ya anis. Hagataga por Jesu la kemid yala ki kemasha bening badula duwai u ong. Kopa Bakhuid to sumar yaki haka kerteng jame. Kitu kiba mela ai hanga bakindup yalong kawe kumba mangi ngilong kawe. Menba ngala don batki ngala sumar yaki haka kerteng jame. Kitu kiba mela ai hanga ngala yada yaki baru weiru naki shimla jotno laitang ukun jangka jingjot. Ba indup yo pendep yaka jingto. Te minda ngawan shame bad yakini kie ngakren haka parte. Kenamba kindup dap shoin haki daka jingkamen jonga. Ngala ai haki yaka ktiin jame. Bad kaparte kala isi yaki. Namarba kim long ki jonga parte. Kumba ngamlong o jonga parte. Ngam duai bamen shim no yaki naka parte. Henry bamen yada yaki nau bamen. Kim long ki jonga parte. Kumba ngaru ngamlong o jonga parte. To penkandang yaki haka jingshisha. Kaktin jame kalong ga jingshisha. Kumba melapa yanga shaka parte. Kumda ngaru ngalapa yaki shaka parte. But naka benda junki nga penkandang yalade. Bakumda yakiru endup penkandang haka jingshisha. Ka gospel jom utrai. Katira emego Chris. Kohimen kopera ngidang yai puson yaka jingduwai jongu Jesu nagabenda ka parte. Nagabenda ki apostol. Nagabenda ki sinran jongu. Nagabenda ki nombur jongu. Padu Jesu ulakwa babaro mangi ngilait naka jingsiniu. Hoit haka parte kadon ka jingsiniu. Henry u Jesu ulakwa banyada yengi naka jingsiniu. Omdengi ngop haka jingsiniu. Henry nginang yo bor halor hal apojongi ban light naka jingsiniu. Bad habang idon ga bor jongo bleh apojongi ngilaban job ya ka jingsiniu saudang jongi. Bad larang is ngabba ya ka ktin bad ka jingduwai jongo Jesu ngilaban pinkarpang light tili ki binda kabau Jesu uhikai yangi uduwai nagabinda ka parte. But kadang light tili ki ktin haka ktin Greek kaba lang kaba kongzan haka negi jingduwai jongo Jesu hagios alatia bad logos. But kini kilang light tili ki ktin kaba kongzan badu Jesu ong lemba kaneka jinglong bang ngakwaban penkarpang. Penkarpang kalong hagios penkuid. Hagios kabamud penkarpang. Penkuid. Bad kaya kaba penkarpang, bad kaya kaba penkuid yangi kalong ka sacrament. Minda nagabenda jongi kadbang is auto kaya kaba u Jesu mud, kumno u Jesu ladu, bale u Jesu laduay kumne, ko pa penkarpang yaki, penkuid yaki, penklad yaki naka parte naga jingsiniu. Kaya ka bor ka ba yarap yangi minda kalong ka sacrament. Kadba nang tur siya dyan ka sacrament ngidang pinkarpang iyalade banlong ki chungu Chris.
ka sakrament ka penkud yangi kadbang ishimenda ha kane ka mas Bakhuid ka penkantang yangi ka penkud yangi ka penkerpang yangi na baru ke jingsinio saudong na marngidang dap da ka jinga halo jongi hapo jongi lemba ka mas nagadaga daw barabor haba ngis ngap ya ka jingduwai ujisu terwa hangi ya ka lad ka lindi kumno ngilaban imhaga jingkuin but kane kalongka jingduwai jongo jisu nga ai hagiosiki kenamba kindup light na ki jingsiniu nga ai sakrament yaki nga bu ya ka dakashin jonga jimpenim yaki kenamba kadbanang wan ka iriang jonga jingtunju ka jimpen shoy but ka jingsiniu ka baharukom ka jinglong jonga hagios ka penkantang shushu yangi ka penkalain yangi kadba ka jingsiniu kadang kalain ha ka parte ka bor jonga sakrament ka kendiu biang yangi banjob halor te nginum pindam hapo jongi henre ngin salong ki bajob halor ki jingsiniu jonga parte ka sakrament ka yarap yangi barabor ban kers shajrong da ka jingkuid ka pinsting yangi ka jimpam kuid ka pinkit jingkit ki bakia hapo jongi ka pop ka pinkit ya ka jingkit ki bakia hapo jongi kadba nang lai lui na ka pop ni kam sting but nginsa job halor ka jingsiniu ka pop ka tan yangi ka pop ka pinkit bak ya ki jingkit bakia bangimla ban kher sha jorong henre kadba nang lai lui na ki pop nginsa nang kam sting kane kalong ka jinglong jonga hagios parabor habang ilong ki kuon ke ba im ha kane ka hagios ngila job ha ka parte na kata daw jisuang kadon ke jingsiniu ha ka parte henre ke jingsiniu kamla ban penjot yangi nang daw jisu la bu hapoj hapdeng jongi da kawai pat kendin kalong alatia kalam mod kalong jingshisha ka jingshisha ka pelai lud yangi ngila ban yo I habun ki jaka ha ka gospel kamda me ha ka gospel jongu yanis nios ngo kane ka tin alatia kadam kabamod ka jingshisha kan pelai lud yangi na ki posha ki por kadba nang tip kae ka ba shisha kae ka ba kababam shisha kae ka ba tok yangi kae ka ba yalam yangi sha ka jingso to ka ba pura bun sin ngideban sautu ngideban bishar ya ka parte da ka bor janga alatia kadba nang bishar yangi ya ka parte da ka alatia ka pamut ujisu marwehi ujisu ulong ka jingshisha kadba ngi kit hapo jangi ujisu ha ka late ka wan jangi ha ki kam ge jam jangi ngirang yo jinglai luit da ka bor janga jingshisha but alatia kan stang ban tre hapo jangi man ki kelipman ban sautu ha kano ka dor ngi kran khana wat ya ka tin jongiru kanang lait luit kadba ngi stang ban eat ya ka jingshisha ha ka jingim bon ki bru ki tok habba kadba ngi don ka jingtunju ban tok ngi de ban puson khato kane ka kendin ka banga kran ka wan na jisune ka wan na ka jingsinio don bon ki bru ki ngop ha ki kam auria kideban puson yalade hato kene ke jingkwa ban le komne ban im komne ka wan na ka parte ne na ujisu te kane ka perlong yangi ban lai luid kadba ujisu don hapo jongi balong alatia balong jingshisha ngin sa job halor baro ki jinglong jong kene ka parte but ngin sala ban shongkalat na ka jingtinju but ka jimpen shoy jong ka parte but nangda kakati ka jinglong ka balai ka bau jisulong ka katin logos ka penkan mau yangi ban ward iya ka beneng ka logos ka yalam yangi siya ka jingshisha ka logos kalong ka katin bala kren da uble lemba ujisu but kadbang ipuzon iya ka logos ngin sa yomar jingkuit ngin sa yomar jinglai luit but jisuang pen sa tip ya ka jingshisha but ka jingshisha kan perlong ya pi ki balai luit kumno ngi tip ya ka jingshisha lemba ka logos lemba ka katin logos ka ba mot katin kan
ialam yangi siya ka jings ngawutu kabapura. Minta siya ba ujisu in kiyo siya beneng, ujisu nang hikangay ki apostol, tolong ki bakit yakin ki atiar hake jingim jangki. Baning kong kalong hagios, bad alatia, bad logos, ladang ngidon kine laitili ki jinglong hak po jangi, kaperte kamla ban kinyot yangi, kaperte kamla ban penjot yangi, kaperte kamla ban pensunyu yangi, penban ngi job ha lor kaperte. Kane kalong ka jingdomai jong ujisu shimla terwa yaki kano ka kaspa. Ne ujisu shimla terwa yaki kano ka jaka bakin ritengan. Ujisu wong im ha kaperte henre kit yakine lai. Pide banlong ki Bakhuid, ki ba im barabor ha ka jingsngur mensiam. Kide pide ban kit hapo jombi ya ka jingkwa ban im Bakhuid hagios nangda pide ban sautu ya ka jingshisha habangi karan bat ki briyu habangi ade bat ki briyu habangi tre kano ka kam ngide ban tre da ka ba sautu pura alatia ya ka jingshisha nangda kabarabor haga jingim jongi permit persngi kaktinu bele kade ben sawang hapo jongi kaktinu bele kade ban long kabat trekam hapo jongi ngide ban long ki bam mlin ya kaktinu bele kabamur ka jingpule kalam sange ya kaktinu bele kan sawa hapo jongi kan iko in our heart ya ka sur jonga beneng kaktinu bele ka logos kade ben tre nadu minstep hard to meet permit haga jingim jangi amde bandon shi klip matru ngi em kalam logos kabamut jisu ka alatia kabamut jisu but ka hagios kabamut jisu kabamut kumba on Francis disease Bakhuid live Jesus em rangad bad jisu man kapor naga tagadaw Francis disease haga jingi kai jongo barabor Pentecost ya ka shitti sharai jangu im rengkat badu Jisu im Jisu kata kamut kine baro laitili kitre hapo jangi kane kalong ka shortcut ka bau Jisu bu hakamat ki apostol kumno ban light luit na ka pop kumno ban light luit na ka parte kumno ban light luit na ka jingsniyo Tonginang duway hakane ki Eucharist Bakhuid. Bangin long ki kun ki badon ka jingit ya ka hagios alatia bad logos haga jingim jongi. Kotrai Jesu karku kardo yangi pensle yangi bangin dupla ban imbat me barabor kumba mela kendu ya ki apostol kram bangin light na ka jing sinyu bad ka jing jot bangin long ki bakindiu ya ka logos ya ka alatia bad ka hagios haga jingim jongi bandup long ke baseiso rengkat batme en yaro ya utrai Jesus Christ ni playa ka jinget ka chungi nganget how play upa badan bor paro nong tao ka beneng bat ka kendo but how Jesus Christ kun pamarwe chung utrai chungi ya upala puna mensim Bakhuid Yau bala kana ka Maria tesati. Bala shale ben hapo Pontius Pilatus. La sanar panayavu. La yap la teb yavu. La kiyasha ki bayap. Hagasmi ka Ba-lai la mi pan ki bayap. La kiyo shabeneng ushang shakamon ublay upa badon bor baro. Nangda unwan pat ben bishari ki bayim bat ki bayap. Ngangit hau mensiyam Bakhuid. Haka balang Catholic Bakhuid. Haka jingasilo ki rikoid. Haka jingmahap ikipop. Haka jimi pat ka do, da ka jingim bam jikut. Amen. Leispa und de Pundrip.
to ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia jonga ba jampi kalong ka ba pediang kun ha u blai upa badan bor baro Tau trai pideng e jingknya na kikti jompi na kabata ka jingero ka turam ka kerteng jompu. Ka jimantai ngi pada kapalang bakhuid jompu paro ka wai. to pediang ko trai ngi karpart ye ki jingkinia ki ba mamehi melaseng labu da ki hukum jame but da ki ne ki jingmaya Bakhuid ya ki bangi terwa kum ga jing shakri bade hok jangi tos ngausane ban pinde pura hangi ya ka jimpen koit janga jing sius pa jame dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pim Reka berpir. to kentiu yala ki donut Kintiu yaki jauh. tongin aingu ya utrai ublay jangim Ka shamhok bat kajay. dashisha kalong ka ba hok bat ka bade kadeti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrad ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam chikut lemba utrai jongi u Jesus Christ ubala paushna habaro ki senran jongu hadin ga jimmi pa jongu bat la kendu ya u shabeneng hakama jongi ba un pelong yangi kinungyo binda ha ka jinglong blay jongu namar kata habala dap mia da ka jingkamen Paskha ka parte baro ka way karsa da ka jingero yame ki bor bening ro bat ki kinhun angel ki ruai lang ya ka jingruai janga buram jame bat ki pen bana kalem sange Bakhuid, bakhuid, trai play hip hop, make birthday sabada kaburam jompi. Hosanna, Hosanna, Jorai play shatro, Hosanna, you play and yaro you bawan, nagagatan ko try, make birthday sabada kaburam jompi. Hosanna, Hosanna, Jorai play shatro, Hosanna, you play ko himen ko para ha ka nega por babinta nginang duwai ba ngindap da ka bor janga beneng kam dame umen siem Bakhuid kad banang jan bat ka Pentecost ai ba nginang yamad ya ka jinglong janga Pentecost man ka kelipmat kad bangidam pen kare naga binda ka sngi puram Pentecost kabalong ke jing stang janga balang jing seiso ikikam ki jam baro pat kam dame ki sap ki pong janga men siem Bakhuid kabala pelong ya kabalang ban roistet idwai pakai haki inga sem jangi haka jingim shimet jangi in your mart sa shasin Pentecost bangin long ki kun ki batemai ban your mart ya ka jingkuit ban your mart ika jing shisha pat kaktin ka bapin kantang yani dashisha melongo Bakhuid katrai katemei jong ka jingkuit barom namar katangi karpad yeme to penkuit penkantang yakini ki jing tarwa jangi da kabapa ya umen sim jame kum ga umjer halo jangki bakin kalalong yangi kammet barkasnam jangotrai jangi o Jesus Christ hakapor baladino yawu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jing sha shitom ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yawu badula ai halage senran u to shim batobam na kane pi baro nemar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti naga benta jumpi
Haga ju ke rekomendala le bam ula shimya ka kuri pada ka baingu biang yame ulaya ka halage sentran u ong. To shim bat to di na kane pi baro. Namar kane kalonga kuri janga snam janga jutam batimai bat bam jikut. Yakaben penmi naga binda jampi bat naga binda ki babon. Naga binda ka jimmahap yaki pop. To le yakane ban kan mau yangam. Kusnam bakardor jangu Kristo pen koid yangi. Pen koid ya men siam hadim pen koid. Pen koid pen kia ya ki bapang ki bashitam baro. Yada yangi nau bamen. Kajimaya jongka jinget. Katasin pagi Bakhuid pagi dinagani kakuri ipendagani yang jomikutra lalu berwar. Namar kata ngi ke ba penmenda ya ke jingia bat ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko traya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngu aidem namar mela new yangi ki babit benyang hakama jamme bat ban shakriya me da ka bas ngeveret ngi karpadi me ba ngi ke bayo benda hakamet bat ka snam ukris ngin long ke bala penyat le kawai da umen siem Bakhuid. Token mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka parte bat to penjanaya ka haga jingir renkat badulio upa Bakhuid jangi u wilbat u bishop jangi bat baro ki lindo bat ki riniam token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde kibala yotiya daka ba kermen ya ga jimmi pat badia baro kibala klat no haga jingis ne jamme to pediang ya ki shaga jingshai ka kamacham me to isne yangi baro ngi karpadia me barenkat bat ka maria te soti Bakhuid ka kami jongo ble rujaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid Francis desires Bakhuid but baru ki rikuid ki bela pensng bhai me pateng la pateng ngin long ki babid ben yo bin dalem haga jingim bam jikut but bangin yaro but pindon buram yame da ukun jamme o Jesus Christ. Davu lembadu badhavu kanlong hame ublay upa badon bor haka jingelong kawe jengamen siyem Bakhuid barro kaburam bat ka jingero junom la junom. Amen. Kohimen ko paratong induway kumbau Jisu lahi kayangi bangin duway karpang nagabenda ka Pentecost retreat barbaro ki bangait ki bawan shimenda hagane ka retreat ben pendimay ka jingade jangi badu mensiyem Bakhuid ben penklang ding yaki sap ki pong jang mensiyem Bakhuid ben yo jingkoy jingki alam ba ka jing tre jang mensiyem Bakhuid hapo jangi ni duway nagabenda ki ba pelod yaka por ka jimpeit meet hagas ni say jain kumjuru nagabenda ki bawan nagabe ya ka Pentecost convention hagas ni utrai bakine ki program baro ki long ki ba seizo ki ba yarap ya ka jingim mensiyem jambon ngod ha preng jangi ko pa jangim ba ha bening kalong ka Bakhuid kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendo kumba ha bening tuwai yang iminda ka jimbam jangi ka ba halakas ni badamap ingi kerengkang jangi kumbangi runi mapi ke beles niu yangi badwate nam yangi shaga jimban shoy and rate of light yangi na kabasiniu top light yangi ngi karpat ko try na jing siniu baro haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign haga sngi jangi kramba daga jingera ke jing sne jamme ngi light barabona ka pop bad ngi yo jingeda na ke jing jinjar baro kadbangi dangap ke milendi aga jing karmen Bakhuid bad ka jingwan pa jungunong penim jangi o Jesus Christ. Nomar ka jome kalong kaiba ka jome ka bor ka buram junom la junom
Ko trai Jesus Christ meu bela ong haki apostol jame. Ka jingsuk ngai hai I happy. Ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pi digi pop jangi. Henry ya ka jingay janga balang jame. Bad ha ka jingspun jame. To ai haka ya ka jingsuk. Bad ka jingatali kawai katkum gamon jame. Mame uba im bad basensya. Genom la genom. Ka jingsuk utrai kandon. Barabor rengka bat pim. Dap daga jingi do Christ. Tongin yaingu markalia. Hakamiu kun lamboro junga ble. Hakamiu bakit na ka pop junga parte. Sukito ki bala korcha ka jinga wai junga kun lamboro.
trai Jesu. Is ngongo yame nagabinda ka jingir spurn jame. Ba me duwai nagabinda jangi. Ba me lapin gandang yangi. Daka jingkoy jame. Dagi sacrament. Daka bor jangaktin jame. Daka jing shaka jame. Karku kardo yangi ko Jesu. Kadbangi layo pidyang yame hakane ka communion Bakhuid communion mensiyam. Karku kardo baharo kene ki himmen ke para kiba duai lang badni kiba shemenda mas lang badni na jingai bad na jan. Ay ba kinang yo jingkoy kadbangi lang pen kray na gabinda ka Sngi buram Pentecost Jesu. Ay bangi nang pen kalang big sa shasi ka jingay jangi ka jingkoy jangi ka jing shisha jangi hapo jangi. Ko Jesu bayit pahayo mensiyam Bakhuid halo jangi. Halar ki inga sem jangi, halar ki kuan ke te jangi, bangindup laban kalaka bamut, bangindup laban Sngi ke jinglom basniyo jangi, bangindup yesherhem, yemeko men siem Bakhuid, kabalanga kula jingkular junguppa, jingkular jungu Jesu ay boringi, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Tong ini duwai. To ay ba ke jingyo binda hakenega sacrament jimble kotrai kanyai pinro yaga jinga ejame hangi ba da kaba ka pinkuit pinsuba yangi da ka bor janga kan perlong yangi barabor ki bala kloy ben pediang yakat kanega jingai ba kardor da ukris utrai jangem amen utrai undon rengka bat pim ble badon bor baroen karkoyapi uppa barukon Badumen siyam Bakhuid. Amen. Yalisuk ban penbana ka kubar babha jangutrai daga jingim ga jampin. Ko himen ko para halor ki program kito ki bakwa ban van shimen daga retreat na dus ngi todings nga ban van kane kalong shisha ga jimpen kare kalong ka kaba kabala kongsan kane ka retreat Pentecost retreat badlada pimla ban van Pentecost retreat na du ngi toding pila ban van naga binda ga jimpet meet Nadu kinri beje hadu kadar beje jan meet ha kasngi sai jain lara pemla ban late pai pela ban tiap at pela hangne ngidon ge jaka pela ban pendip lupa yangi kenamba pela ban shimendaru ya ka Pentecost convention pimde ban miss ya ka Pentecost convention nama kata kalanga sngi buron janga Pentecost bad ke jing duwai kata ke sngi kalanga ba Yarap yang iban pendimai ke jingait pendimai ke mensiam badbon ke beri kia mah ke jinggerku abangi perlong kum kene ke Pentecost convention te kito ke bakwa wan sngaba pendip larapi wantang ha ke jimbait mitru pendip larapi ko ban sa mitru pendip kenambangi lawan penkrai Nambar kandai pusan kandai pusan Sim Bakhuid, Amen. And your right side, Jesus Christ.